2-1 jop ka Real Madrid pyrshah ïa ka Barcelona mynnin ka miet ha ka jingïalehkai La Liga. Na liang jong ka Real Madrid la ïohthep nyngkong da u Kylian Mbappe ha ka minit kaba 22. Bad ruh sa u player jong ka Barcelona u F Lopez ha ka minit kaba 38. La pynphai biang na ka Real Madrid ha ka minit kaba 43 da u Jude Bellingham. Ka jingïalehkai ka long kaba itynnad haduh katta katta, ka long kaba mar ïakhaid, hynrei ha ka full time la jop noh da ka Real Madrid. La shitom ban beh ka Barcelona ïa ka Real Madrid. Mynta ka Real Madrid ka don ha ka ranking 1 ha ka miet ïakheiñ point jong ka La Liga. Tam ka Real Madrid haduh 5 point ïa ka Barcelona. 11 gol la ïoh u Kylian Mbappe ha ki game kiba la dep. Tip u ïoh ne em ban khur ïa ka Golden Boot ha mynta ka samoi. Khublei shibun ïa kito kiba peit ïa kane ka video.